khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Phi tu ïa ngi phi wan na ei ka shnong na ei phi? Ngi wan na poh Laban, na poh ka 19 Shillong South. Te ngi dei ki nongkyrshan baroh, i Bah Sanbor, i Bah Ricky Shullai. Te ngi don ha ka BJP mo, tang ba kane ka kynti mynta ngi khlem wan na bynta ka BJP lane ka political, kumba ong i Bah Amazing, mar ngi ïoh mynsiem na i Bah Amazing Tumba ruh. Te ngi ong ba baroh khoit ki nongkyrshan ïa BJP, NPP kiba don kylleng kylleng ki dei ban wan kyrshan ïa kane. Namar balei, la 50 snem mynta ki la dei ban pynkylla, ki la dei haba ngi ong ka sorkar, ka mut ïa ka sorkar, ka mut ka sorkar ka dei ban peit ïa ka suk ka duk bad ïa ka jingdonkam jong ngi paidbah. Namar balei, 50 snem kam dei shuh kajuh, ki Garo mynta ki la kiew, ki la heh, ki la long heh long haiñ, ki la long minister, chief minister ruh. Te nga kwah ban ong ïa u Conrad ruh, chief minister jong ngi, um dei chief minister tang jong ki Garo, u dei chief minister jong ngi Khasi, ki Jaintia, ki Langam, ki Bhoi, ïa hap pyrkhat kein ïa ngi ruh. U dei ban kren ïa kane ka resolution. Lada ma u um lait ang, lada um kren namar ba u tieng ïa ki Garo, ïa ka vote la jong ïa ki Garo, ai kin kren noh tang ki MLA Khasi jong ngi bad kiba don ha ka liang pyrshah ne ha ka liang ïa u ruh. Khamtam Kong Ampareen, i dei iwei i longkmie kaba ngi burom bha ïa i. Ma i ruh im dei kein ban ong ba i Bah Ardent, ngi ïohi tang ha YouTube kein ba i ong i Bah Ardent i leh ïa kane ba i kwah ïa ka vote dang. Te phi ruh ka NPP, Kong Ampareen, leh noh ïa kane ka resolution, kren noh ïa kane, balei phin ïa jop phi ruh ïa ka vote kein. Balei phim ong lang, phim kyrpad lang ïa u MLA jong phi mo? Oh, ngin sa leit kein namar mynta ruh ngi dang, ngam pat lah ban ïathuh ïa ka problem jong nga. Hynrei nga ngan sa leit, ngin sa leit ïa ki paralok jong nga. Ngin ïa leit ong sha u Bah Sanbor ba kumba ong hapoh ka YouTube ki ong kum ki HITO ruh ki la ong, ki la ïoh pule ba lada kim leh ïa i, ka mut ngi hap leit ba placard, ngi hap leit ïa u Bah Sanbor ba ngin pynbor ïa i Bah Sanbor ruh ban kren ïa i shaphang kane ka resolution. Namar kum Bah Sanbor lei, i vote Garo i bun bha. Te da bun dupna ka vote Garo i hap pyrkhat pat kein ïa ngi, ïa ngi Khasi ba ma i ruh i dei Khasi, ma i ruh i dei Jaintia, i dei Synteng, i dei hap pyrkhat kein. Khasi ruh bun em sha South Shillong? Ha? Khasi ruh bun em? Ïa bun, ïa bun kein ka MDC ruh ïa bun kein. Na ka MDC ruh ngim shang ïa la pynjop Bah Ricky. Te ta kein. Te phi ong mynne ong ba la donkam rah placard, hap rah beit. Ngin rah beit, nga te ngan rah beit, lada ym don long rah ruh nga marwei rah beit. Ngin leit beit ïa i Bah Sanbor. Te ym pat da donkam than ban rah placard ïa i Bah Sanbor Shullai. Ngi dei ban shu leit ïakren da kaba jai jai, ban sngewthuh ïa i. Hynrei ma i ruh i dei ban sngewthuh bha namar i ban shait peit ïa u duk u suk. Namar ka jingleh bha jong Bah Sanbor hangtei la leh bha pat u duk u suk. Te mynta na bynta u duk u suk bad kumba i dei kpa jong kiba duk, i hap pyrkhat pat ïa ngi, kine kiba duk, kiba ki khun ki leit skul, ki la pass ki khun, kata ka BA ka MA kaba bun, kata ka B.Tech ngi lei bym tip. Te ka mut i hap pyrkhat kita ban ïoh kam, ki dei ban kren kine ki resolution. Ba 50 snem ngi la ailad ïa ki Garo ba ki shim ïa kata ka 50 percent, 50 percent kumba ki ïakren. Te mynta ruh ki dei ban ïalong noh kajuh kein. Bad ngan ong pat ïa ki Garo ba ki Garo ruh kim nym dei ki ban ong ba ki bieit ne ba kin ong ba ki ïoh, da pule murmala ruh kin ïa ïoh kam ïoh jam. Hynrei lada ki wan lang competition ka mut ka ma ki ruh kin kiew, kin don burom, ka ri Khasi jong ngi ruh, ka Meghalaya jong ngi ruh kan don burom. Namar kin ïoh rung kam tang kiba nang bad kin ïoh synshar ïa ka ri ruh. Khublei shibun.